Executive Committee jong ka Khas Hills Autonomous District Council hane kasengi klasim ya karai ban ai da ka baibam ne ka scholarship ya ki samla pule bat ya ki research scholar ki ban wan shakmat ban wat bnia lani ban le research halor ka jinglong jingman jong ka jaj ban riu khasi bat kumjo ru habai dei bat kareti ka dustur nagaliang u chief executive member ka ki HDC ulaong ba kajat beriu khasi jungi ka don ya ka riti ka dustur ka sensyar ka khadar ka it ka hima usim ukmi bat ka bishar ka khadar ula berabru da ka baong bangi don ka raj kisnong bat ki rang ba snong gi basensyar ya ka shushu ula benrab da ka baong ba lengba kini ki samla pule ki banwat benia kajat beriu khasi jungi kan tip shushu halor ka tenrai jong ka sensyar ka khadar kasimkur simjaj jongi ki khasi bat ia ka kot kaba kini kibawat punya kiladep banto kin sabu ha ka library jong ka council bat kan ni kalong ka spa ba jong ka jaj benriu bantip ia ka tenrai jong ka jingsdang jong ka yaki students yaki kena pulih lani yaki research scholar kiban wan shakhman but ya kaning in IT hai em charge education ban select badan kam ki formalities badan pendap mentau penai ka jing thu jong kane ban khot ki research scholar but ki students ki kena ban bangin ai ki ka scholarship kum ka by pule ki kalong halor bakin wat benia bale research hakabai dei bat ka jinglong jingman jong kajat benriu jungi kamtam haka jing ruspa jong kajat benriu haka bide ba kariti ke dustur ke jungi ngidon ye kariti dustur sinsyar khada ngidon ye kiit ki hima kaba usim keme ulong nong pek nong kmi nong sinsyar badru kadan ke bisha ngidon ye ki rai ba sodar bat ki bakrau ki pek ngidon ru ye ki shnong ba ki rang ba shnong ki ju sinsyar haka shnong kathau namta ka jing ba jing miat shnong ngidon ru ya kanika riti dustur ka bangi kenkur kenkha bangi don ya ka sengkur but kidon kini ki sengkur ki bam budget ki menteri bami khmat menteri te habai dei ba kani lingba kini ki research scholar ki ban wan khmat insa pentip eki ngin a scholarship bakin wat benia kin puli benia ya ka tenrai jong ka jinglong jingman la kalong ka sinsyar hima sinsyar shnong bat ka sinsyar ra lan da kalong ha ka bede baka kur ka jai ka jongi ki khasi tingi kwa ban bantip janai bantip benia bat ka kot research ka jongki on da kiladem bangi ngin laban penenkam hakaba ngin pentrekam yeki kendon ai bakher her hagni council kaba bah benta teng ni poi ki khap ban shu an ksa ban chief menteri se ki ban mi khmat haki hima don buntli ki kpo jong kata kakur kaba deban mi khmat te ka kpo kakam badai maka badai ban yo long menteri kpo biru kakam bat kum tatata te benlai ya kanu ka jing bom renti haka sinsyar khada jungi council bangin like na ka jing shimrai bakla habide bakata te ngidon kam le se bandon da ki jing tho jing ta ki babe ki documentation ki babe te ngidon ka library hang ni po council but andala dep kini ki research scholar bangi pha ki ban wat jing tip habide kanu ka bentang bingin pha le se kan long ka spa ba nam ta jumi bangin don ya ka jing tip hang ni po council kita di jing ai nuksa te ka ba ar pat hakbe de kanika scholarship but ngin sa penbet ya kata haka isi banwan sikat nungin mang na council but ru kumju nglayo bani kran but chief minister menekasni hakbe de kanika jing tumu jong ni isi bathumai but nakaliang jong chief minister la pen pau ya ka jing kemen ban yetre lang berkat council na mentakani but ikloi ba ila kloi ru ban penpau ban nakaliang ka state government kan ai ka bha kerpang ka bide bakani shangi kum ka council Kasi kay kriteria ko ba
kini bisa sekolah kila ban Hoi, to ya Upgrade ke education. kriteria ni ki details ki ba janai ki bangin pentip ngila IT hai yang charge education iba kanas sosial ringkat ba ke department jungi ban work out ekani te bat hadin bala dep nadong shadong te in sakot be ba IP ban penbena besi kenang begini ki bakwa ban shimenta kani ki kena samla jungi kila ban wach kaman. Buat penyanyi suatu